Uker tang yaman langjong ka kenhun RDA kibakan thop ya ka HSPDP bat UDP u Robert June Kharjarin minta kasngi ka arphon riu tarik ulawan banthap kerteng yala di hakmat returning officer ha deputy commissioner office na ka benta banya ireng ha ka election shaying dorbar thau an jongkari kata ka lok sabha na Shillong parliamentary seat habakran shakilat pathai kubor nakaliang uba Robert June Kharjarin ulaong bakajing ya kunjong uya ka election na benta kajing e jongkari budget benriu ulaong ru bakamat bahakmat e jong u kadai na benta kari bat kajat benriu shu halor kajing sha kan tho ba u e ne em ya kajat benriu nakaliang u Robert ulaong ba don kampan pen e ya kajing e jat benriu jong u namar kipat ba kilatip nadu ba udang long seng balang ni de kun ya kan election da ki mat ki jura hakaban yada ya kari ba kajam ru pada kajala hakaban penek pensa ya ki riti ki dusto ki snap ki bakarpang bat ya ka kendo siap bat kumju ru ya kaban kentiu ya kari ba kajam ru ti habang yat da kita ki mat ki jura ki babiang ni don ke jingkernan bagi pajba nong song senong ken pediang ya kata bat om dai tang da ki mat ki jura ngin let kan election ngin let ru sya election da ka hok bat ka jing sisa ti da ki mat bat ki jing bat ki jura ki babiang bat da ka hok bat ka jing sisa ngem don kanu ka jing aratin ba nginom dei ban poi sya ka thong ha kan pot kamta tinga don ya ka jinget ka baskem bangin job ya kan election nomor ki pajba nong song chunong jong ka Shillong parliamentary constituency kilong ki basta kilong ki basempang bat kin bisa rangi kertong da ki mat ki jura bat da ka hok bat ka jing sisa Nikong ay banyada ya kari ba kajap nru KLP kan wan asmat hanan gidon kam banyada ya kendo ko siap ni hapan pej ban pentikna ba sibun ba ki an ge batungku ya gajing long try ka kendo ko siap kum ka MMDR ak ni gidon kam ban penbej ya ka di donru ya gajing temu ban tresitom ban penbej yo put usam bat ke jala asam bat ban review ru ya gajing penbej yo put usam ke India bat ke Bangladesh ni don ya ka jing temu ka ba shisha ban penrung no ya ka tin kasih ya ka net ko pra ka jingkwa jongi ba ka meklia kan donno la ka jong ka separate ka den kadi ka wei na kimat ki jura ka bokia ni kwa ban pen khlan chu ya ka reti sing sa pa ba bangila sentong ni don kam ya ka pre legislation consultative policy ni don kam ban pen dikena ba ka ying ka syari ke jongi kadi ban trikam lait lut klem kanu ka jing muslia jong ke bor sarkar na boleh klem ka ying ka syari ka balait lut dan ni klem kata ke independent judiciary dalong ka ba hadu kata ba ninyo yang ta ki hok ki jongi ha ka jala ka jongi bat ki don sibun ba ki jing temu ki ba ki jongi na bata ban kentiu ya ka yo ka kot na umta ban wanra ya ki lat penroi ki ba fer ha ka ri ba ka jat ru jongi ni don sibun ba ki mat ki jura ladang sedang ban keren lut ki kita le sikan simpor ar kita lai kita ki kentu yo ki ba kin sampai kita apil kom manifesto ki jongi kin sayo ya ki mat ki jura ki jongi ha ka ni ngaladon rengkat hakapor baka jat ru ka don kam yang ngala yeng ya kebanyak pun penyo ya KLP ngaladon rengkat berti pajba nong song senong ki basa hakapor baka CAB kawan ngala yeng ya kebanyak pun persa ka hakapor bangidon kam banten kena ya put usam ngaladon hanta hakapor baka wan klam ka pertai berakui pada kejala yiladon rengkat hanta di pila ban bu jingkeli ya sipun ke rekang no ni gawe nga kapat ba anden ban gawe subha buat bu jingkeli ya ke itri ke jonga na ik dari bat ngan ay ya ketang jubab nda kala let na kale pertai o le da ka jing sos kem bangala ik bangala sakri ya jonga ya kani ngan jubab o trai no bu no kau bat namdon kanu ka jing atin akabadi bat ke jing ke jonga ya kani ba ka ngala ik ala ka jat mru ke jong gan nang tris siphem nang smart ban nang sakri ha bat kham janai ya ka jong gati ka jat laga pipet ma ka jing bom pat urlong jong ki mat ki jura ki babiang ka jing bom pat urlong jong ki jing dawa ki jongi ban wanra yang ta ki an ya dari kadai namar bangim semlayo shu ya ki MP ki ban me na ki regional party la kumba live sat ki snap ha ka bedai bat ka jing ong jong iba aden ngamdon kanu ka ban pentai ya ngam kwa hiru ban yania bati haritang kan gawai ka bangas kwa ban pen kan mau ya ka jing keren ka jong u ka ba mau hi ul ong ha mo kerwat ba ki party thamai ki nampoi sano bat kata kan yen sampai ka party thamai ka nampoi sano
Natai nakaliang jungi ladang imdon kata kaja jingsong scam hangi ba hakabedi ba kajing akuni kene election natai ni mon tep upai kajing wan jungi minta si ndai bang wan tang di bin ndai haka platform jong karidon democratic alliance haka bang yedon kan kajing etre jungi baro atli political party haka bang yang tang uwe candidate de alor ka ek dikisan di pai ba haw arja pulai katu kalong ka ek ba pasiaw yang ni ka ek ba penkendit berdiri ka ek ba yang ka ek ba keren ini maka dai ka bentai yang ikum kiri cina parti bangin wan hakon makam dai suku kuat yang ni kilo yalam bangin nak pendek rendang nani ginak san ya la ka jong batang ka jong ka dai jong kiwe ka balai sudah baru kai den dai isu kum kilo yalam ka dai ngi bangin dem bangin sutu bangin nyetir bangin nyatai bat bangin nyepun wandul hakabedi bat kene kecil tuli cumi ka sigi da kwa bat inda tang dik hakabedi bakane namal kane kadai kejing persawa ke jumpa bas tingi kwa ban per ulong bah kane MP election kam de chu ban long kum kiwi ki MP election ki bala let no hakabaki bait ba ndara yo ka result ak election berada kinyum yangi kum kinong ilam baling ndara bo tang moy kadin injo de kane kalong ka ege ba kalian jugi kum kinong ilam gila ko ngo kang inasam menta kalong pat nak kalian kipai ba kinjuba ya ka ege bangi ngile te kat ha kane ka election MP